Kublai pi baro ngi pediang sobhai pi shakatup kubor mata ka jan mit shwaban phash ki kubor ngi nya pet shwai ki mat ba kong san Yashim benta ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu ha ka jingpen kuk buram ka basan puar jong ka Punjab Engineering College ya ki samla bla pendep ya ki jingpule bat kintu banyai ken mau ya la ka kamram na benta kari Shong Kanor u Amit Shah ya ka plenary session ka bahnyo po jong ka NEC ha Guwahati bat kni ya ka rukom pentrei kam ya ki project jong ka Roy Kapar Layo say ya ka met unong kiu lum ka jella u tiklu jirwa ha Uttarakhand on point menta ka sni ha ka nongba Bala rakhe ya ke jingle niam Eid Milad un Nabi menta ka sni da ke jingle niam ba ishong kun sno okti rengkat kanong ba shalong ha ka ne ke jing rakhe Ki khubor ki babania ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu kalai shimenta ha ka jingpen ko buram ka basan puar jong ka Punjab Engineering College ya ki samla bla pendep ya ka jing puli ha Chandigarh meta ka sngi ha ka jing ai jing kren ka jong ka Murmu kala kentu ya ki samla puli bakin yai ken mau ya la ka kamram nak ka benta Kari ka Murmu kala ong bala dei ban ken thop shu shu ki samla puli ken thei ha kum kini ki jaka puli ha ka ne ka jing wan jingo ka jong ka ya ka ne ka nongba ka Presiden Kari kala pli perda ya ka yeng kam thammai jong ka Chandigarh Secretariat bat ya ka jing rakhe dap khandai post nem jong ka Indian Air Force ha Sukhna Lake Chandigarh hinin ka sngi आज के दौरान ये कॉलेज विद्यार्थियों को गुणवत्ता युक्त तकनीकी शिक्षा के साथ-साथ जीवन कौशल के शिक्षा देकर देश की सेवा में अपना योगदान करता रहता है पीसी नॉलेज और एक्सीलेंस के एक उत्कृष्ट संसाधन के रूप में माना जाता है मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में चंडीगढ़ शहर उच्च शिक्षा में उत्कृष्टता का केंद्र बनने के साथ-साथ टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस का केंद्र भी बनेगा Menteri Ketenat ki kampo yeng ka sarkar pedeng u Amit Shah ulapen ya ka plenary session ke bah nyopo jong ka North Eastern Council menta ka sngi ha Guwahati ha ka jinga don rengkat Menteri Ketenat Development of North Eastern Region u GK Reddy kilat bat ki menteri rang ba jong barok pratli ki jella ka thanj te lamingi kani ka plenary session ka khmi ya ka jinglong jingman jong ki project ba pher ha ka thanj te lamingi ki blas dang pentrei kam ha po ka plenary session ka bah riu khandai kila don ru ki jing batai na ka tenat donor NEC ki sarkar jella ban ki we ki tenat ka sarkar pedeng halor ka jing sedang ye ki kampan roy bat ki jing thmu na ka benta ka lawai ha ka than hashwa ka ne hene ka sngi ul usha ulale ban penlong jing duai ha ka makhya temple Yakamet jong unong kiu lum ubana kanong ba shilong utikulu jerwa ubala sha tap ha ka jing tua kensan ulum tha ha Uttarakhand layo sei nen ka sngi ujerwa ulong uwei haringkat ki weipat kinong kiu lum ubala sha tap ha ka jing tua ulum tha ha Draupadi Kananda ha Uttarakhand men ha ka South Tarik Urisau lawan tap kensan ul o badum ya ka long yeng utiklu jerwa nen ka step hadien bakila yo ya ka khubor shapang ka jinglap ya ka met ka jong u katkum ikong H lingdo ibade ibahayeng i jong utiklu jerwa ila batai baya ka met ka jong utiklu la ithu da uken jong u walambok lingdo nen ka sngi ikong lingdo ila ong baladep banle ya ki badan kam ba jingle buram khaddu on pandep la sha ka sngi I ai ga jingya ro I ka sarkar jella ka ba khlem pen slem kala pen khre ban wan ra ya ka met jong jerwa sha yeng ila identify get ka padai ka met jong ba tiklu ila le video call tu ila pedi yani long ila weekend mangiru ba ila shui ba tiklu ka jingja ka ba so si get ba so si ni so si shibu le ka shpa tetap ya kata ken ya ba ma undan shu ken ila lak ya ka dia ni debat kiwe tiba ya dang ya sakut situ sha jong bu ben ya ke kat kiba la lak te kiba ila yo te kim don shu ken ila yo be ka tapi temata kidang pendep ya ka formalities jati te kan let doi kan poi hadu la sha ka si temata ka si te ka ladir pelak ka por ka hadu la sha
Ka jingle niam Eid Milad un Nabi kabla tipru kum ka Eid Milad kalong ka way na jingle niam ka bakerpang na kabenta ki riunget Islam. Kani kalong ka sngi ka balong ka dak jong ka lingkhu sngi kha u Prophet Muhammad. Ki riunget Islam habaro ka way ka perthai kila rakhe ya kani ka sngi da ka jingkan mau buram bat pen I ya ka buram bat jing Eid ya u Prophet bakhado ka Islam. Ki riunget Muslim hakanong ba shalong haringkat bat baro ka way ka perthai kila penlong ya ka jing ya pat ba ka bajarjar. Ya kani ke jingyat pajba lasdang na khan masjid barapathar bat penkut hamadina masjid ha dhobi nohala shillong hadin baladiat ya lingba kato kani ki benta ka sor shillong. Layo ban kerup bat thang palat shi hajar saus pa kilo ukenja daka bor badai khmi ha East Giant Hills District hinin ka sngi. Katkum ka khubor bala pelat daka office u Superintendent of Police East Giant Hills layo ban thang hadu shi hajar saus pa nyau kilo ha Star Cement Limited ha East Giant Hills. Ya kani ka jing thang ya uni ukenja la ringdur ban pen I ha ka jingalang haloka drug trafficking and national security ha Guwahati kabla syong kono da umentri katanat ki kampo yen ka Sarkar Pedeng u Amit Shah haka jingadon ringkat ki Menteri Rangba ki Chief Secretary ki Secretary bat ki DG jong ki jella ka than ste lami ngi. La play pajba ya ke International Leo Expo ka bakhatway hamadan yelekai hamalki Sports Club da ka ba ipu iping hinen ka sngi. Kani ka yo kanne hadu ka arp South rik mata ubenai. Ki karkhana tiar ki bana kari Thailand, Bangladesh, Sri Lanka bat Afghanistan ki shimbata ha kani ke Expo harangkat ki March nahi ki jongki. Habia shimmanta ha ka jing play ya kani ke Expo kum ka kongsan ke MLA jong ka East Shillong constituency ikong Ampri Lingdo ipen pau bakani ka yo ka long kum shibenta jong ka Tamasa Senrai. Lawan banya shimmanta ha kani ka sngi da katto ka ni ki riu pau khman. Menteri Ketenat ki Kampen Roy Sorkar Jella uba sniaw bhalang dhar ula sakhi ya ke jinga kun final jongka 14 ukiang nangba Memorial Trophy Super Division Football Tournament hapadeng ka lat thalabo persha ya ka Hnyau Wasa United. Hakani ke jinga kun ka Hnyau Wasa United ka lalaban penlim ya ka lat thalabo da Arko Lanot. Haba ai jingkren haka por sa mi ki khusnam udhar ula bandur halor ke jingdon kam ban pen bahaya ka madan haringkat ki jaka petkai bat ki we ki jingdon kam da ka baong bakani ka yarap ban kintiu ya ka kam yele kai ha ka district. Mentapat nginyapet ya ka jinglong jingman ka sumeneng ha shilong ka jing shit kalong arpusau point sau degree Celsius bar ka jing kriat kalong khan rio point san degree Celsius ka jing sngem ka hau kalong khandai phuwe na ka shi spa min step ban rio punyaw na ka shi spa jan meet kandon ka jing hap slap mamulumala habun ki jaka. Haswa bangin penkut no ngi penkan maya phi ba ya kani ka khubor na lor ka ba phi yo I ha ki television pilar ban pe live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki khubor ba man la ka sngi pilar ban pe ya ka khubor jong ka DD News Shillong ha ka Instagram Facebook ba Twitter. Shwa ban poi sha ka bakut jong ka thup khubor ngi nya pe biang sa shi sien ya ki mat ba kong san. Ya shimbenta ka President Kari ka Draupadi Murmu ha ka jingpen ko buram ka basan puar jong ka Punjab Engineering College ya ki samla bla pendep ya ka jingpuli bat kintu banjai kenmau ya la ka kamram na benta Kari. Shongknor u Amit Shah ya ka plenary session ka bah nyopo jong ka NEC ha Guwahati bat khmi ya ka rukom pentre kam ya ki project jong ka Roy ka par. Layo say ya kamet unong kiu luom ke jella utiklu jerwa ha Uttarakhand on poi menta ka sngi ha kanong ba. Bat la rakhe ya ke jingle niam Eid Milad un Nabi menta ka sngi da ke jingle niam ba ishongkun sno okti rengkat kanong ba shillong ha kani ke jing rakhe. Te parlok katung ila poisha kapakut jong ka thup khubor jingi menta ka janmit hadu bangin de syambiang bat phila shai ka sngi khublei phi baro.